Ka jing thang klau ka bagi babon na ki kanhon baper ki jubo ye ka jing maham ba omdei bantang dusmon ye ki klau ki batam namar omdei tang ba pendu jat ye ki jing tau baim ki ba yat bat ki ba her bat ki baim hasla jongane ka perthai hendrai ka penap jing ma ye ki ying ki sem ki ba dang tang ha ki ne ki khendiat sngi kalami ki jing sha bamdu ki ying sa abreu namar ka jing bam jong ki thlik ding ka balong ru na ka daw jong ka jing terkhong ka mariang ba dei ka ayom terkhong laban kedo baha ki babun ki jaka ki ingkhong lut ki klau ki betap namar ka jingdon jong ki breu ki bathang dusmon klem don kam namar laban kedo bakat to kan ki breu ki baim ha ka rep ka riang ki thang hi ye ki klau tang ba ki thang ha ka jaka ka bagi themu ban rep bat ban thong ban tem uba plilat tiu so breu chairman jong ka Ribhoi Tourism Environmental and Development Forum ulami biang sakhamat ban kentu ye ki parlok nong song snong bakim de ban le dusmon ye ki klau ki betap namar ka jingim bat ka jingko jingkhia jong ki breu ha perthei ki yo tang lada ka mariang ka long ka becerngam bat ka umbam umdi ru ka bit ka biang tang lada ki breu ki tengkai ban sumar ye ki klau ki betap une orang ba ulai thuru ba haus nem ubladep ka klau ka ba ka RBTEDF kala yo ya jingirap ban thungsej ha ka wei ka klau ka badan ha ka shnang skun hari Bhoi district kala sha thang dusman bat ki tendrai sej kila ingkhong bat kimla shu ban khi imbyang sajisin bat kene kala pendunong om tang ye ke kenhon jangki Henry ye ka me mariang ke benang kre ban yo ye ke jingjerngam na ke jingdon jangki tigi sej Henry kala sha le dusmon dak jingdon jangki briu ki ba la ban shuong ba ki don ni ki tisri ki ba kwa tang ban penjular Halor ke jik thang khlau ko PUE menta ko district ke jungi kungwei na ki nong tre ki bangi tre namta ko ban yada ya ka mariang malaki stem ni jupun mi ya ka masih sina kaliang ka Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum iki pai ba nong snong ba ki dei ban long ki ba fikir kim dei ban thang pathar ya ki khlau ki batap ha ki snong ki thau kene kala long man au stem kala juan ha be ja ko ka district ke jungi kat sebengilej kini ki por go mentagi i bagi klau betap ki ing no ka jing thang ka jing le dushman jong ki brio baki stonat ban thang klau mengi bagi la don ya ka we ka project ka bagi yo funding na po North East Ken Bamboo Development Council yo ban thung ki si yang te we ka snong po skun ila de mat menchem snem abaki rudushmon ki yo ban thang ya roga plantation ke jungi ba galong ke jing do ba khrau ba mentau snem ro ngidon bok ba nglabu ye ki volunteer ban yo ban dala kataro kala katahi idon ki ba kawan kading na men miet ni mla ban tep te kalong ka jingkar pa biang sa sisin bangi i kini ki barokai ba ki breu ki nong song snong jong ka district ka jungi ki di bar sutho ba inde ban penjot ya ka mariang ngidon kami ka mariang ka ba khoj ka mariang ka ba bha khnang ba ladangi thang ladangi mi oi kamari yang ba kam jing pang go bun jat ni yo man kiet akamet jung brio te jing bha jong kamari yang jing bam ladangi fikir bahai kamari yang kemut bangi yo yu slap ka umru ka don hakilom kiwa bat kan long ka jikir ku ya ka khando mo ha bangi yo ban thung khatam ki nong rep ki jongi hoi ki don sha ki nong rep ki badale ban thang khlawi ya kalang kha ka jong ki bat ya ka tu te kita nang hi ban le kimdei baki le dushman re ki bobon ki bangi i ba ki tu ki balik thang klau ki lik thang dushman be ka klau kim tip ke ga badon hang ta ki thang bat ka jingdu kamdei tang ya ka tu ka klau ka jingdu ko long ro ki mrat ki mreng ki badon ha tu ka klau te jaka bangin precept ting kum nu ngila ban precept pat tada ngi le dushman ya kami mariang la jom maka ta sa sisen ya ka pat ki nong susnong ki ba ki badon ko district ka jungi ba ki di banang ban suthu bahai ka ni bakim dei ban thang khlau pathar maka jing thang khlau pathar ka jong phi ka penjot ya phi ka penjot ya ka lawe ka jong phi yang ilang baro bat ka sapoi ka por ka ba ka tang mangin diru minum yo tengah karpat ki pai ba nong snong ba ki di so tho ikane bat kirang ba snong ro ki di ban sim khia ya kani ka banta ba ki di ban ai ka awareness program ka jong ki snong ki thau ban mana ya ki nong snong bakim dei ban thang khlau kulumar kata kalung ka masih nak liang ka Ribhoi Tourism Kublai Sibur.